Poit nu breu teksenga. Hangne uterwadi ya ki kali lane ki phone mo ki mobile ki ba remdor udiha kador ka batat. Nanta upha be ban sen pisaya phi hapo ka ekau jong ban penpoy ya kini tiar pek ki iPhone ki kali ki barem ne phi da phi le ekane gamut phin sadu pisa. Lane umeru ula ban hak phi da phi la thiet ekane ula ban hak ki passbook ekau jong phi. Te phim dai ban ngai bit ya kong kine namar kane kan wan sa kajing syahak jong phi. Te kawenga ko ban ong ba kumno pintip ekine ki breu ba kide ki haka